Kanigade All India Radio Shillong ko kubor ban pule daw Richmond Karluki. Haswaban sedang ya ko kubor ngai kublay ka Christmas basop ya pi baro. Kimat bukong san jong ko kubor mentag step. Kajing ai tika COVID-19 ha India kala tam ya ka shispa so folklore kandai pulai lak tali gidos. U Presiden ke BJP ulong ba ka sarkar pedeng ke buah kamadaya ya kajing roi gejela ka than chite lam mingi. Bat ya ka Christmas la rakhe ha kaleng ka perthai mentag sni. Hashwab ngina pai shaka kubor ke babanya ngin shashkor yakin ke jing penbana ke badan kam. Kat ba ke India kala tahu history de ke jingla banai palat chispa kelur teli kidos jong ketika COVID-19 All India Radio ke ai jingero iki doktor ki nurse ki nong trei ki ba khamat ya bat baro ke balashim tika ban poi sho ne umaumer. Wala kata ngi maham ki nong snap jengi ba ke jing kun persha ke jing pang COVID-19 kampat kot. Ni kentui kinong sngap ban tika pura bat banera pigi weiru ban tika. Ha kene ka ayom kita masa bod igini gilai telikir komle ke basuk. Dang iki mas penjengai ni giwei bat sat khot bhaya laki kiti bat kedur khmat. Na gebenta ki jingtip ke bedai bat ka COVID-19 pila ban phone hagi number ya rap kari ke bedai not iwei arlai kendai nyo pra not sound real bat iwei not nyo san. Berki number Arab ke jelam Meghalaya kidai iwei not pra but iwei not nyaw not ka kubor ke babnya ka jingai tika COVID-19 he India kalatam ya ka shispa so folklore kendai pulai lak teligidos ki kubor na gatanat ka kot ka kya ka sarkar pedeng kia tho batang hnin ke sngiru lai tika ya palat san pukandai lak san pulai hajar ngut ki brio La ban perkemau hang ni bakum shibenta jong ke program ITK hakari ka sarkar pedeng ka kersha ni gijela bat ki Union Territory da ka IA ya ketika shaki. Ha ka wei pat kaliang ha Meghalaya prangut ki breu kelio thamai ya ke jingpang COVID-19 hnen gesngi. Bat da kini ka jingdan ki breu ke bedang don uni kunyang jingpang kalong nyopu nyongut. Ki balakot hnen gesngi ki don shpongut. Iwei breu la klat hnen gesngi rengkat bat ke jingpang COVID-19. Kibala klat baru ke jela Meghalaya kan hadu mentah kidon si hajar sauspa prapu arngut. Ha kabedai bat gejing pen khrea na kebenta ke jinglong jingman hagari. U secretary ke tenat kakot ke khia ke sarkar Pedeng Rajesh Bhushan ulong ba na gejing kai balayo na gejinglen shop benengkong bat baar jong gejing pang COVID-19 hagari. La shim lupa mentai gilat jing pen khrea. Labo ya palat khat pralak teli gejing thia banbu kerpang la kejong. Kumbasan lak teli ki jingthia badan bat ka oksigen, silak 10,000 teli ki jingthia ICU, 10,000 teli ki jingthia ICU na kebenta ki kena, bat kumbahan 10,000 teli ki jingthia bamde ICU na kebenta ki kena. Ula pente bro bahapo ka emergency COVID response package kebenta ka baar, ya ka bala pentre kam ha ka jinglot baar pulai hajar shispa ar pulai klor tengka. Ya sanpau na ka shispa ka pisa la pelat syaki jela. Ula pente bro bamenta kala don lupa ke jing penbiang oksigen ba khat prahajar praspa metric ton ha ke shisni. Ha ke bedai pat bat ke jing ITK ule tho ba prap kundai na ke shispa ki breu kila dep yo e ka dos benengkong bat nrupu weng ke shispa kila yo ya ke dos ke baar. Nrei ula penpau ba ke jing sokya ke dai ya ki khatwi teli ki jela ha ke ba ke jing ITK ka dunabha bat ke sarkar preng ke treilang bat kini ki jela ban kentiu ya ke jing ITK. Ka Delhi kalala ban ITK na kebenta ka dos ke benengkong shispa na ke shispa syaki breu ke belalong ban shimtika. U menteri rang ba ka Delhi u Arvind Kejriwal ula ai kublai ya baru ki doktor ki nurse ki no hikai ki dong tri asha bat ki no ikun ki bana khamat e ki balala ban poi syakane ka thong. U Presiden ke BJP u JP Nadda nen gesngi ulong ba ke sarkar preng ke bo akmat e ke jingroi ki jela ka than chailam mingi. Habagran ke jingyalang belalong ha Impal nen gesngi u JP Nadda ulong ba nado ba ke sarkar NDA kalawan ha ka bor sensyar ha ke snam arhajar khat saw. Kalakmi bha ya ke jingya chaprang ki jela ka than chailam mingi. Ulong ba u menteri rang ba do kari Narendra Modi ulawan jengo ekathan chitelam mingi san phosien haki hinyo snam ke balale. Ulong ru benado ba ka BJP kelawan ha bor sensyar ha Manipur ka jinglong jingman ha jela kelanang khambha. Ulong ba ki jingmentoy ni skim ba pher kila poi bha syaki breu bat bon kila no kilawan pendamwat. Ula kedawru bagi kentai ha kejala Manipur ki kiyo bha ha ki babon kiliang kum ha sports ka literature bat ki weki liang.
Ulong bahkan Manipur kalong kadak jong ke jingpun kubor ya ki kenthai. Kani ko kubor kawan cepi nak All India Radio Shillong. Menta kesngi ki Kristan hasitulup ke perthai ki rake ke Christmas ke beri kesngi kha jong khon jong blai uji sukres. Wala ya katarik ke batikna om tep la ka den em ha ka arp santrik no pra bala khayu jisu. Hendrai la shim ke kesngi kum ka Christmas ban pin kan mau bala khayu jisu kres na ke benta ki breu baro ha ka perthai. Henin ka met ki babun ki breu ki lalech ki yeng mane ban up met Christmas bat ban pin long ye ki jingeseng. Menta kesniru ki balang Kristan baper ki penlong ye ki jinge seng Christmas. La saki bagi dan ki jing pen itnat ki yeng ki sem bat ki jaka pat ba de ki jing pen thaba ki babun rukom. Ki yo ki hatru ki thnam bha ha ke de thet kham tam ha kanong ba Shillong. U Presiden ke Riu Ramnath Kovind, u Vice President ke Riu M Venkaya Naidu ki lapha e ki jing kublai Christmas chakari ha ke ne ki jing rakhe. U Presiden udong hau kurwo jong u bau Jisu Kris u ai ka kubor jong ka jing iet bat ka jing le isen e kibai. U Vice President ka ri udong ba ka Christmas ka de ka jing le kemen ka bapen kan mau hangi shipang ka jing iet bat ka jing yamap. U Menteri Rangba ka Jela Manipur UN Biren Singh ula IT ya ka jingerap pisa syaki khatsan teligi football club ki beshim benta ha ka Manipur State League. Kani ka de ka sien ka benengkong e ha ka Jela bala ai jingerap da ka pisa syaki football club ki beshim benta ha ka Lumpong Manipur State League. Ha ka jingelang bala penlong ha secretariat nen kesngi u Menteri Rangba ula IT lailak tengka syaka wei pekawai ka club. Ulong bau rada mat dalade bakat no kalong kebae ban peniat jaga sports club bat ban kentiu ya ka hado bakan dayo benekun syaki kerdan bahalor. Ulapan benaru ban ai khatsan lak tengka syaka All Manipur Football Association kum ka jingerap na kabenta ke Lumpung ilakai football ke Banwan. On airu ya ka bailet baiwan ya kinu ilakai be shim benta ha kinu kinu ke jingekun hakari ki balet syaki waipat ki Jela. Hashwa ban pen ko de ka kubor ha kene step sa shisien kimat bakongsan. Ka jingai tika COVID-19 ha India kala tam ya ka shispa sau folklor kendai pulai lak teligi dos. U Presiden ke BJP ulong ba ka sarkar pedang ka bo akmat ya ka jingroi ki Jela ka than chtelam mingi. Bat ya ka Christmas la rakhe ha keleng ka perthai menta ka sngi. Bat katto ka kubor kala kot ka step ka balawan chapi nak All India Radio Shillong. Ngi penken mau pi ginong snap ba ka por prabaje ngine so ba ka Delhi station na ka benta ka kubor ka kten Hindi ka banbod ka kubor ka kten Pareng ha ka por prashteng. Ngi penken mau pi ginong snap ba ka por kendai baje na ka station pinyo ka kubor na ka than chtelam mingi ha ka kten Pareng. Ka por mata kaladap Praduna Sun Minute.